Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka KHADC kadon gabenta ka bakrau banyada ya ka Khaii ber ka kamai ka ji ki riulum trairi. Da ka bate lakam ya ka jingyo Khaii laitlan ki non tribal. Ka KHADC kamshim lapin bhai ka trade rules las lemba bakane kalabu jing e ka trade department jong ka council. Kumta ka isi jong ka KHADC hapo ka jinglam khmat jong ka UDP ha ka por balong EM uba por lingdo ya ka trade lapan thamai ya ki trade rules bat la notify ya ka ne house nem arhajar khat khandai lapan kiwi ka by license ba labo ki kendon ki bakham e panyo trade license ta ki non tribal ka isi jong ka KHADC hapo ka jinglam jong ka UDP ka la perkhing ting e ban I license ban ngi ken mau bala don ki MLA bat minister ki balet hi daladi ban ya grand eye trading license daladi ha KHADC ka bedai ka jingja ka bampat jujia kot menu om tang kata la don ru ki ba ujor shadu shaka office of prime minister ka ri India PMO ka PMO ka la tho shaka EC halor ka ni ka benta ba ka trade department ka la penshai ha gitu ki por ka la don ru ka jingbam eye license shakinon tribal hamajai bad da ki spangut ki la ujor shiyeng ka shri ka Meghalaya high court ka trade department kala thoru shakibor ka sarkar jilla banumsha iginon tribal banyo apply yaki kam contract lani supply khem ka trading license ka kam ka kran kham jam bani ka tin bar kumta ki ni sinjam jong ka KHADC hagapor babat ka UDP ya ka trade department kila pakhang shikat dei e ya ka jingyo Khaii Pateng Laitlan na ki Barjylla ha upod usam jong ka KHADC